ASHA workers who have been vocal about their grievances against the state government's apparent indifference have been urged to engage in discussions. Health and Family Welfare Minister, Government of Meghalaya, Dr. M. Ampreen Lyngdoh, conveyed this during a press briefing addressing the ongoing concerns of ASHA members. Dr. Ampreen Lyngdoh emphasized that ASHA workers chosen by local Darbar Shnongs serve voluntarily. While acknowledging that some ASHA staff receive substantial salaries, she downplayed the significance of their salary increase demands. Kom ka presiden jong ka cleariat is jantia hills nga pensngau ka sarkar amperin na marba ka longkum ka riu kuntai andrai kam so thopat yang iki kintai bakat ka jingkhia jong ka longkme bentang in panaka baka ei kata ka san hajar ka sai par kata kala hajar ka dangbu ni don hangi ar hajar hoan man ka brangi yo andrai lai hajar sai pat ka don badda ka jing so khia nga pen pau shaka babon kine ki asya ki barit ki khon bat ki don ki khon dikti ki jong ki balai school ki haban bai la ki jong ki khon dikti namar bakim don pisa banai la kan dong man phari ki khon hayem dainam ni haban ri hi la jong ki khon dikti ni hab hiban ba sha ki jakat rai jongi sha ki phc chc sha ki sub center la ne sha ki training ki ba pher dainam daina haba komta pinang so de ba pinang ba ni de ki triman so ba kakam ka ba ki ai hangi ni haban survey man ka handreu banai hatong ma phi ka jing survey kam pha pressure phi ba phin pendep klai po sta yo la na po ta yo bat ko ong ngi yo si pon ki incentive handre ha ka jing skau ka janga bar ka jing sham ka jonga la dang i duna pa dik beneficiaries yo ngi dap na mi ta ki incentive pagi yo si pon yo nam kat kom ka jing ong jong ka sarkar amparen ngam sau ya ha namar ngadon kan nyau spa ki total population handrai ka beneficiaries ngaduna kom ki beneficiaries ki long kme ban boro ter handrai nganya tho ya phi sha ka sarkar bro ka wai haba ngam dan ki beneficiaries ka shnang ka dong jonga kum no pan ngala ban yo ya incentive ka basibon ya tho ma phi mano na ki asha jong ki incentive ki ba yo ya incentive hado nyau pra hajar lane kum ba ka ong ma ka handreu nyau hajar san saw hajar ya tho ma phi mano kita ki ba yo sibon incentive dan kat kum ka jing syam ka jongi hi ka kam ka nang pressure man la ki sgi man la ki por but kini ki kam hi ki ba wan pressure yangi wat kana ka incendi ka bang ile screen ya ki pai ba andre hang tola tho ba fidan nem ki jing mut ki jing kuslai nga so de benong ba kum ngi ki asyang iran sibon ki jing kuslai dainam kalengin ki li ki breba fidan jing kuslai naman kasngi andre hala de simet ngidap sibon kita ki jing kuslai nama braka sarkar hi kam perkhan na ka mata ka jongi kom kalong keme para kalong keme nga kan to ya ka sarkar amparin bakan ngaulam na kamanta jongi ki asya bakan maulam yangi namar ngi kum kilong keme ngi don kam ya ka bam kadi ban ngi don kam ya ka jinglet jingwan habang ngi mi na la ka jong ka yeng kasam hang ni ngadon lightly kini ki block makwa ban share bat phi kini ka kon ka bodon kam papin yo i mahabang ngi shem ya ka jingi ram tum ki asya ka bakam bon kanta ha ka chisngi ni a yaki taki incentives lani ka buskit banirap iki
let's say ban let na kuwi ka jaka sya kuwi jaka let's say ban tray ya kata ka kam mon smooth ha ka joki pin yo i ha kini ki jing seo ki bangidang sudap ai dang kandet por menta kandai banai man swala dang bakla baro kita ki pending lane ki jing sa teng jong ka jing seo ki asala de pai but pi kum ki lan pathai kubor pidi ban su thu paman ino ikam bangi ai kadon rengkat i incentive kidon ki asya ibayo akan rubenai kum bakat prahajar kidon ki asya pan nakaju ke blok ibayo apa prahajar kasyong ka jitray ka joki ki incentives ki bakile ki tray ki kam ki bakile banyarap ki hari boy district ngapet ya kan ni kijing yasil ki asya spat ngayu i bon na pedeng gini ki asya doni asya lay ibana boy rembong NSC saka boy rembong CHC ibayo aduk lai kuwe hajar aspa akusan ki incentives na kabatan rubenai pinaya ter hakan nikalis idon kibayo aku nyo hajaru idon kibayo lai pun nyo hajaru tang ya ka insentif ka bakiyo kani gadi kelum lang nang tan rubenai pitchem pakacing ayeki kalalong lupa kababit kababiang bat kalong kababakla ban ong baka pisa bayo ki asya yo lut na sorkar kami kam de ki sisya kata ka sorkar jelaru ka bailang ya ka jing siu nak bentaki asya ngan chupan iya pi ngan sa share ya kaniru pi ar hajar ar kuwai ar kuar tang nakabenta kata ka ar hajar ka bangi ay tik ya iwe i asya ka sorkar kalak bay kat real point lai puar growth nakabenta kata ka fix incentive ka bakiyo nakabenta ka backlog payment ngipelot sanpu lai klur nakabenta ki incentive under NHM ngipelot arpu way point kandai ku real klur bat kelum lang tang nakabenta ki asya ki dekot rikam ki bokodor ki jumi ka sorkar jela rengkat per kepisa belebay da ka sorkar kami kalala pelut kendai puway point ar krur